En yaro bat pendon buraman la kapor ya ka sacrament bakuidam geduan belong blay. En yaro bat pendon buraman la kapor ya ka sacrament bakuidam geduan belong blay. En yaro bat pendon buraman la kapor ya ka sacrament bakuidam geduan belong blay. Ka burom hau pa badao kun bao men sim bakuid kumba kan long hakaba miningkong kum chuminda bat barabor chinom la chinom amen. Haga gerteng upa bada kun ba umen sim bakuid kok pa jongi upa hapneng kan long ga baku ga gerteng jong me kan wan ga hima jong me kan long ga mon jong me haga kan dau kumba hapneng to ayangi menda ka jingpam jongi ga bahala ka sngi bab to map yangi ya giring kang jongi kumba ngi rungi ma beki balas niu yangi but what yalam yangi sha ga jingban shoy Henry to palat yangi na ga bas niu kublay ko Maria kabadav da gachinga ay utray udan bat pan lagar kuya pan na padengi kintay bat lagar kuya usog bo jong pao jisu ko Maria baku kokmi jong ublay dadaway na kabanda jongi ginang pop menta bat hakapor gachinga bajongi amen ngangit ha ublay upa badon bor baro Kamaneng bat ka khandal bat ha uji sukre sukun ba marwe jong utrai jongi ya ubala pun nau men sim bakoy ya ubala khana kamaria the suti ya ubala shal leben hapo Pontius Pilatus la sarapna ya ulaya balatep ya ula hirsha kipaya hagasni ka balai ulami patna kipaya Ula kiu sha peneng usong sha kamon play upa badan barbaro nang ta anwan pat ban bashar ya kabay imbat ya kibayam ngange thau men sim bakoy Catholic bakoy haga ching aslo ki rikoy haga ching map ya kipo haga ching mi pat kado but haga ching bam chikut amen kokpa bam chikut ngatarwa hame ya kamen takasnam Kamen sim pajulong me Utray kenara jongi Jesus Christ ban ben piang nakbanda ki pop jongi ba jong birthday baro gaway namar gajing sha shitong bagori sa jong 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 kokpa bam chikut ngatarwa hame ya kamen bat kasnam kamen sim ba jinglong blai ukun ba I jong me utrai ken ra jong yi Jesus Christ bantan tiang nakabanda ki pop jong yi ba jong birthday baro away To isne yangi bat yak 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 birthday baro away
Namarka Jingsha Sitong Bakwadisat Jong U. To is ne yangi bat yak birthday baro gaway. Kapabam Chukut. Ngatarwa hame ya kamed gasnam. Kamen sim ba jing long blay ukun ba I jong me. Utray ken ra jong yu. Ba jong birthday baro gaway. To is ne yangi bat yak birthday baro gaway. To is ne yangi bat yak birthday baro gaway. To is ne yangi bat yak birthday baro gaway. To is ne yangi bat yak birthday baro gaway. To is ne yangi bat yak birthday baro gaway. To is ne yangi bat yak birthday baro gaway. To is ne yangi bat yak birthday baro gaway. To is ne yangi bat yak birthday baro gaway. To is ne yangi bat yak birthday baro gaway. To is ne yangi bat yak birthday baro gaway. Ngadarwa hame ya kamed bat gasnam. Kamen sim ba jing long blay ukun ba I jong me. Utray ken ra jong yu Jesus Christ. Ban ben piang nagbanda ki pop jong ni ba jang ga birthday baro gaway. Namar gajing sha shitam bagardit sa jang To is ne yangi bat ya ki papang ki bashitam. Namar gajing sha shitam bagardit sa jang To is ne yangi bat ya ki papang ki bashitam. Namar gajing sha shitam bagardit sa jang To is ne yangi bat ya ki papang ki bashitam. Namar gajing sha shitam bagardit sa jang To is ne yangi bat ya ki papang ki bashitam. Namar gajing sha shitam bagardit sa jang To is ne yangi bat ya ki papang ki bashitam. Namar gajing sha shitam bagardit sa jang To is ne yangi bat ya ki papang ki bashitam. Namar gajing sha shitam bagardit sa jang To is ne yangi bat ya ki papang ki bashitam. Namar gajing sha shitam bagardit sa jang To is ne yangi bat ya ki papang ki bashitam. Namar gajing sha shitam bagardit sa jang To is ne yangi bat ya ki papang ki bashitam. Namar gajing sha shitam bagardit sa jang To is ne yangi bat ya ki papang ki bashitam. Kok pa bam chikut ngatarwa hame ya kamed bat gasnam. Kamen sim ba jing long blay ukun ba I jong me. Utray ken ra jong yu Jesus Christ. Ban ben piang nagbanda ki pop jong ni ba jang ga birthday baro gaway. Namar ka Jingsha Sitong Bakwadisat Jong U. To is ne yangi bat ya ki papang ki bashitam. Namar ka Jingsha Sitong Bakwadisat Jong U. To is ne yangi Bat ya ki papang ki bashitam. Namar ka Jingsha Sitong Bakwadisat Jong U. To is ne yangi bat ya ki papang ki bashitam. Namar ka Jingsha Sitong Bakwadisat Jong U. To is ne yangi bat ya ki papang ki bashitam. Namar ka Jingsha Sitong Bakwadisat Jong U. To is ne yangi bat ya ki papang ki bashitam. Namar ka Jingsha Sitong Bakwadisat Jong U. To is ne yangi bat ya ki papang ki bashitam. Namar ka Jingsha Sitong Bakwadisat Jong U. To is ne yangi bat ya ki papang ki bashitam. Namar ka Jingsha Sitong Bakwadisat Jong U. To is ne yangi bat ya ki papang ki bashitam. Namar ka Jingsha Sitong Bakwadisat Jong U. To is ne yangi bat ya ki papang ki bashitam. Namar ka Jingsha Sitong Bakwadisat Jong U. To is ne yangi bat ya ki papang ki bashitam. Problema kuit. Goblay batan bar goblay by imjinom. To is ne yangi bat ya ki birthday baro gaway. Goblay bakut goblay batan bar goblay by imjinom. To is ne yangi bat ya ki birthday baro gaway. Problema Kut goblay batan bar goblay by imjinom. To is ne yangi bat ya ki birthday baro gaway. Kalidani jonga Jingisynei-blei. Ko Jingisynei-blei gabakar soy nakashadem upabam jikut. To is ne yangi bat ya ki birthday baro gaway. Ko Jingisynei-blei kaburom bakrautam. Yaro yakaching krau jong me.
Ko Jingisynei-blei ka Jingmaya bamla shempang. Ko Jingisynei-blei ka umpoliu bakar soina ka Jingmaya jonga Trinity bakut. Ko Jingisynei-blei ka ba omla ban shempang dagi briune dagi angel. Ko Jingisynei-blei ba mi ka Jing imbat ka Jing kamen. Ko Jingisynei-blei ka ba kam korbania ka paneng. Ko Jingisynei-blei ka talon ki kam phala bat ki Jing phala baro. Ko Jingisynei-blei ka ba ken thup ya ka birthday baro ka wei. Ko Jingisynei-blei ba wan here sha ka birthday ha kak tur kak tin bala wan long do. Ko Jingisynei-blei ba mi na ka dimong ka donu du Jisu. Ko Jingisynei-blei ba don hapo ka donu du Jisu ba dap Jingisynei kam tam ya kinong bob. Ko Jingisynei-blei ba don ha ka Eucharist bakut. Ko Jingisynei-blei ha ka ba seng ya ka balang bakut. Ko Jingisynei-blei ha ka baptisma bakut. Ko Jingisynei-blei ba pen mang hog yangi. Ko Jingisynei-blei ba sinrang ya ka Jing em jongi. Ko Jingisynei-blei bak thup yangi kam tam ha tamir ka Jing yap. Ko Jingisynei-blei ba ay yangi ka Jing em ban ne chinom. Ko Jingisynei-blei ba don ringkat bat ni haman ki benta ka Jing em jongi. Ko Jingisynei-blei ba ya da yangi na ka ding tu jok. Ko Jingisynei-blei ka atyar ka Jing kala ka pamut kinong po ba e donut. Ko Jingisynei-blei ka Jing lingo ki angel bat ka Jing bam shempang ki riu kuit. Ko Jingisynei-blei ka Jing bam la shempang ya ki Jing maya ublei. Ko Jingisynei-blei ka basay yangi na ki Jin Jin jar baro. Ko Jingisynei-blei ka talong ka Jing sug bat ka Jing kaman jongi. Ko Jingisynei-blei ka bakot yangi na ka Jing suda sha ka Jing imba shisha. Ko Jingisynei-blei ka baken thubya baro ki mati jong u. Ko Jingisynei-blei ka pans nga jong baro ki Jing tau ublei. Ko Jingisynei-blei ha ka ba baro ngiyo Jingisynei. Ko Jingisynei-blei ka Jing tingen batyang ya kito ki baling amen sim. Ko Jingisynei-blei ka Jing kermen kito ki bata Jing kermen. Ko Jingisynei-blei ka Jing jatay kito ki ba shen jinjar. Ko Jingisynei-blei ka Jing polite na ki klam. Ko snam bat ka batui na ka donu jong Jisu ban long ka thamay ka Jingisynei yangi. Ko snam bat ka batui na ka donu jong Jisu ban long ka thamay ka Jingisynei yangi. Ko snam bat ka batui na ka donu jong Jisu ban long ka thamay ka Jingisynei yangi. Patrai Jisu ishanya hame hakari kalipna. Namar ka jinga ek jingar ko baro kabamete se halojuni. Ko Jisu melayara egi benduai shirhen hagare ka por. De mame mela ikai egi benduai. De mame mela kado yagare ka por benduai. De mame mela kulab yaga jingar ko hagare ka por. Padhiwan shame ko Jisu Bamena pensle patwinganda yemi vai pai vai paduai hakane ga por baminda akamat ka duan ka dupa shakane ga sakramen bakuita maga duan joji ko Jisu yalam lindi yemi vai pai vai karko kardop yemi vai pai vai pen goi dun khia yemi vai pai vai pralai lod yemi na ga jingjin jar babtano bangin nupla balongi kun di bacanai ki bakui jomri kabangi puson nagasam shispa kat kindai ter ngalong unamsham basa ha kindo warburi yaki hukum jome nana kamensiam jana ka anur dik dikia dik ya jingrai bishar jome mekin hit yaki basnom yaki balati tawengno nanga yakane ka jingno bat ka jingbe nabanga new buram yakamon jome
Ko Jesu ngai ti ala de siaga bor penyajo memenda pat men bengno nangi yabaro ke jing shita ni duai naga benda baro ki kun ki badar hapade ki jimpen kara naga benda ke sni buram Pentecost ni sauto ko Jesu ka Pentecost kalam ka sni buram ba kongsan balawan du pinwandur ya ka pertai baro kawai ka balam baro kawai de ka sni buram Pentecost lawan ra jingerku ya ki apostol ya ka bor halo chung apostol ban pinwandur ya ka balam baro kawai ko Jesu biji hakene ka por ka bangin jan bawat ke jing pen kare hakene ka sni bapra joge jing pen kare sni buram Pentecost iwan aiti hame ya ke jing anglo jongi banlo ki baseiso iwan aiti ru hame ya baro ki kon ki baran jing dum banwan chimenda hakene ka sni pen kare joge Pentecost but sni buram Pentecost but unjuru ya baro ki kon ki batran ya ka jing pen sletin mai jung len siem bakui kerko ko trai ai bore ni ko trai agne kelit man pen ko ai pen ki ya baro ki bapan ki ba tiap pang ha ki hospital ba thai ki ba yap shilia ki ba cancer ki ba don tumor ki ba don cyst ki ba don corn ki ba ligament sphere ki ba shato ki ba shale vein ki ba duk ki ba kertu ki ba tolot bon ki ba api ki rusal kamta me kina metric part ki class 12 baro ki ba ap rusal lesson shai kasni kadagi yo ki rusal ai ba ki long ba kamansha ba ki long ki kon ki ba la baliai battenge to pule ke putti jogi idwai ne abinda bar ki na badon hapne ki etsa ki badon ki jim pule ba pe shichingai ba shijan menagar ko ye ki ba menagar ko ya ki longi class sem jogi menda mena pen ko ai ben kia menang le kamperla halo jogi halo ki jimpang shing jogi halo ki jimpang te jogi halo ki jimpang ye ke kat met baro kawai ko Jesu bai karko ye pen ko ai ben kia ye pen sule engi da ka bor jo menda nya di ki umat ne di ke ma jogi abangi snosi abangi sno jinja abaki sno marwe wanyara engi ko Jesu kna la ti jo me halo jogi karko ye menda Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, I bore Jesus, karko try Jesus, karko ye ko Jesus. Karko ye ko Jesus, I bore ye ko Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Kodai Jesus, nikai ni benslay ni benda, bendan ni benda. I bore ye ko Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Karko ya bar ki kol ki bashin nda ha ke ke jing do ai nda. Abar ki bappa ki bashin no. Ai ki basno se ki bashin ja. Bina ke jing te me da Jesus karko ka trai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ko himen ko para tungin pani ke jingkar ko na Jesu parkam ta me nakar padi piven duai nagabinda ka Bible convention Pentecost padi jing duai pensle paro ki beriu ki bawan ha ka tagasngi ki bawan na jan bad na jingai ayu trai na pen krai ki baro kadda ki vanshim menta ekane ka Bible convention ker pang jonga Pentecost ai baro inang lap ta ka boro men sim bakoi pad ngidaman kring ya kibai shagane ke jingir ke jengutrai ko Jesu bai ye perlang yang iki kia har jaga jingsut ke jingir ibai ba Gerku yangi gerku drai gerku yangi gerku drai
Jesus, Jesus, Jesus. Em nhà rồi El Trời Jesus Christ, chúng nó là chúng nó